Chief Executive Member ke KHEDC ubah penyak sings mula penbana bana kaliang jong ke KHEDC kan sa ya ka scholarship ya ki kena pulih bat ki research scholar ki bawan syahmat banwat banyak lane ban research ha bedai bat ka sensar ka khadar ka riti ka dustur bat ka jinglong jingman jong ka jaj benrio habai kran bekilat pathai khubor mentakasi kan rio tarik naitung uba penya ula ong bagani ka jingtmu jong ka KHEDC kalong ban peneruspa ya ka jingtip lingba ka jingwat benya halor ka riti ka dustur bat namar kumbalong menta kimpat don gino ki kot ki balawat benya bat ba ka council ru kala ban pendon kam lada don ke jingklumar ha ka rukom sensar khadar hakirat bat ki hima jong ka education bangin penbenar baik lingba community media apa nak kalian ke isi kan I scholarship yaki students yaki kena pulih lani yaki research scholar kiban one syakmat but yakani in sa IT hai im charge education ban select badan kam ki formalities badan pendap mentau benai ka jing thu jong kani ban khot iki research scholar but ki students ki kena ban bangin ai kani ka scholarship kum ka by pule ki kalong halor bakin wat beniat banle research hakabai dei bat ka jinglong jingman jong ka jat benriu jungi khamtam haka jing ruspa jong ka jat benriu hakabai dei bat kariti ka dustur ka jungi ngidon ni kariti dustur sinshar khada ngidon ni ki it ki hima kaba usim kumi ulong nong pet nong khmi nong sinshar bat ru kadon ka bisha ngidon ni ki rai ba sodar bat ki bakrau ki pet ngidon ru ye ki shnong ba ki ramba shnong ki ju sinshar haka shnong ka thau namta ka jing ba jing met shnong ngidon ru ye kanika riti dustur ka bangi khenkur kenkha bangi don ye ka sengkur but kidon kini ki sengkur ki ba budget ki menteri ba mi khmat menteri te habaide ba kani lingba kini ki research scholar ki ban wan khmat ngin sa pentip yaki ngin I scholarship ba kin wat benya kin puli benya ya ka tenrai jong ka jinglong jingman la kalong ka sinshar hima sinshar shnong ba ka sinshar raj lani da kalong ha ka bide ba kur ka jai ka jungi ki khasi tingi kwa ban ban tip janai ban tip benya bat ka kot research ka jongki onda kila dep bangi ngin laban pendon kam hakaba ngin pentre kam yeki kendon ai ba kera agni council kaba bah menta teng ni poi ki khap ban shu an ksa ban jit menteri se ki ban mi khmat haki hima don buntli ki kpo jong kata ka kur kaba deban mi khmat te ka kpo kakam badai maka badai ban yo long menteri kpo biru kakam bat kum ta te ban lai ya kanu ka jing bomrenti haka sinshar khada jungi council bangin lai na ka jing shimrai bakla habide kata te ngidon kam se bandon da ki jing tho jing ta ki babia ki documentation ki babia te ngidon ye ka library hang ni po council but andala dep kini ki research scholar bangi pha yaki ban wat jing tip habide kanu ka bentang bangin pha le se kan long ka spa ba nam ta jungi bangin don ya ka jing tip hang ni po council ni in general lane kelum lang let's say ka research habide ka 6 schedule kumno sedang ngilabun ki jing tho ki bangi don shapang architect jong ka council jong ki district council jong 6 schedule ru ngiladon to late reverend JJM Nicholas Roy henry benang kampen bahas isu teng ki jenat ki ba ngintip mengiru lingba kan research lah kan ben mi khmat bakin mi kini kita bangi ka hidden treasure no ka bangi par let's say kan de ka spa ba nang ta jong kang marsiteng ki hima ki badon ka yu kim padon ki jong ki a to na la ban on kaleng ka isi mata ka buthong man ko defy ru de ki kathong kalong kumta te henry ki don ru ki bills jong ki hima ki bangi la de pass
let's say san rutuli ki bangin pat yo ka sen kum kita rudan te nomor ba banyak keren ya kini ka jing sateng jong kabil ngihap ban ai kublei ya ka state government MDA bamenta hadin bakawan ka MDA government sansnem menta ki thung ya ka expert committee hapok ka district council affairs department bahkan ni ka expert committee kindon ki riu shampang na ka law department na ka DCA na ngi ka district council kindon kini wan lang hanta bakin shwaban pha e kanu kanu ka bill sha ulat ka jalla ban yo ji manjur te ki yo ban ya prakhat sha ban ya pen bait nak shwa pok state government ka jing wanra e ka expert committee ka along ka jing kerhu yang i hakini sansna ngan shuan kusa kalan araja apo ki bangi dang yo asen mencim senam kat ni kala de ka jing kerhu nam ta ki pai ba khasi ba shom basa apo put sam ke HDC haka jaka bakin ni register ban itu ya ka jinglong try ka jongki sha sub register jong DC office kin hap siu di pho haja di kila menta ki wan chengi tang khndiat ya ki siu tang kumba kat ka badai si khndiat pa kila yo ya ka jing itu ka muhor ka ban pen scam ya ka jinglong try jongki ka khndo sia debat tang kata kala mentoi ru wat ikitu ki nong shok shnong ki ba kwa ban shnayeng se ki ba dan lat nalade ki kwa shimda ka housing loan ya kiniru ki banks ki badan hapo social loan hapo ka jalami kala kila itu ya kini ki registration ki ba la register naka liang ka council khnang bakin yo ban ay kata ka loan ba ki don kaman chnaye